Kulai pi baro sa sin pat mengai Pastor Wan Bok Silang ap yang sung bahaya pi sya ke program ki suryaro kani katayo ka ba kerpang jong ki samla na kaliang jongi ni ai kulai youth week but youth Sunday ya pi baro hakani ke jan mit ni don ban wan lam sya pi ya ke program ka ba kerpang bat lingba kani ke program ngi kwa ban pendi bat ban ya thu ya pi sya pang ka we na ki kinhon praise and worship ka bala pau bha hangni ha ka nong ba shlong ka bangi jutip kum kamani kakenhon mani kadi kawai nagi kenhon praise and worship kabab ngi baro ngi tip bat ngila ju asngoru ya kajing lam ka jongki bat ngila ban ongru bakani kadi kawai nagi kenhon ki bala parat lenti hakaliang jong ka praise and worship lasdang ya kani kakenhon hakas nem ar hajar kendai bat kum kakenhon ki layat mentala kum ba shipos nem tam ai hakaban ay kajing syakri yau blay bat kum juru ban yalam ya ki kun samla bat ki kun ki jong blay syaka ket ki jong blay lingba ki jing rai yaro bat ki jing rai mani hakani ka por lingba jong kani ka program ki sur yaro ngi kwa ban wan lam shapi ba pin itu khamba ya kani ka kenhon hooj bon nangi ngi la ju yo i ki la ju sngow ya ki tin re ngimpat yo ya kalat bangin da itu ba syapang jong ki bat ka kham sung tanat shushu hakani ka por kalong bangin yo ban itu khamba japang kani ka kanhun amling ba jonga hi hinrei ngi aingo yo blei bangi bat ngi piang sung ba hakani ka por ya I ador sang piang I praise and worship leader jong ka kanhun mani bat kum juru ya I wit dawat sang piang I balong u drama jong kani ka kanhun bat makihi kin saya thu yangi khamba japang kani ka kanhun mani ngang de I ador sang piang bat kidan gi bejukhat inga I ba ador bat ngadap na kajing sukmen ban yo banyadon lem ringkat bat pi bat kajing sing samla hangni hanong thamai ning ba kanika youth week ka ba ki rakhe kanika tayo bat nga simru kanika kabu ban ai khublei youth week ya pi baro ki bala ban pet ya kani ka program kanika por bat nganget ning ba kanika program kan salong kajing kerku ya ki bapet ya kani program ai bu blay unia lam ngi sim dong blay undar ringkat lembat ngi ha kani program ka bamenta ngang di dawat sang pleng hak bin kong ek suban ai ngu yu blay baula yalam yang ngi kum ka kenhon mani mangin jedon kani ka por kani ka program bat nginget ba kani ka program kan long ka program ka ba long ka jungker khu ya pi ki bapet ya kani ka program bat kan long ru ka jengker khu yangi kat banginang ya keren kat banginang ya slok lang hakan ngapor ban share lani ban ya keren khandiat eki kam gi jong kamani bakale bat kham tam hakal halor ka benta jong kumno bangyalam mi ka praise ka worship bat ki programs ki bangila julet bat kiwi da bat hakan ngapor ngi nyasngap eko we ngi jing rai ki ba penki bhai ka dok not bat ka mensim jonga habang ngasngap ikani ka jing rai bat ngangai ndai tangenga ndai yang ngilang baro bat kani ka jing rai ka dai ko ten rai ka jing ej blai bat angel ki her tawyar kajing I play kaburong ki angel day kajamu hake tam e jisunong pedim bane ku tetrai kajing I play kaburong ki angel
jing shat men sha bang chu kun in wai u play badon portam ya san chan wa angel ki he ta wer sao dong ka ke du play penjam na sur sing wai ba kan ya ro ya try make up the jing shat men sha bang chu kun in wai u play badon portam ya san chan wa Bangukin hera jing yaro Jisulong kot baskem ngin ma de ban ngidem Shatmen na ka bangukin hera jing yaro Jisulong kot baskem ngin ma de ban ngidem Daksing baduy tarabat sur babangin ay Shu Jesus im kisim ngin yaro yang try Daksing baduy tarabat sur babangin ay Shu Jesus im kisim ngin yaro yang try Shatmen na ka bagupin hera jing yaro Jisulong kot baskem ngin ma de ban ngidem Shatmen na ka bagupin hera jing yaro Jisulong kot baskem ngin ma de ban ngidem Angel ki he tau yar sao dong ka ke du play Kenjam na su jing wai ba kin yaro yang try Nap da jing shat men sha bang chu kun in wai u play badon portam ya se cha kan wa shat men da ka bang u pin he ra jing yaro ji su long kun bas kam ngin ma ne ban ngin dem shat men da ka bang u pin he ra jing yaro ji su long kun bas kam ngin ma ne ban ngin dem dak sim ba tu tara bang sur ba bang ngin ai shu ji su sim kisim ngin yaro yang try dak sim ba tu tara bang sur ba bang ngin ai shu ji su sim kisim ngin yaro yang try dak sim ba tu tara bang sur ba bang ngin ai shu ji su sim kisim ngin yaro yang try Baduy tarabat sur babangin ay Suji susim kisim ngin yaro yang try Baduy tarabat sur babangin ay Suji susim kisim ngin yaro yang try Baduy tarabat sur babangin ay Suji susim kisim ngin yaro yang Shatmen na ka bagupin hera jing yaro Jisulong kot bas kam ngin ma ne ban ngin dem Shatmen na ka bagupin hera jing yaro Jisulong kot bas kam ngin ma ne ban ngin dem Agang ki he tau yar sao dong ka ke du play Penjam la sur jing wai ba kim yaro yang try Neng dap da jing shatmen sha bang chu kun in wai U play badon portam ya sa cha kan wai Agang ki he tau yar sao dong ka ke du play Penjam la sur jing wai ba kim yaro yang try Neng dap da jing shatmen sha bang chu kun in wai U play badon portam ya sa cha kan wai Dau Jesu lalong ki baro bat klem mau msim lalong ki ru ngin siam kata gospel ke jong Yohanes kelenong ka beningkong bat sisa kani ke jing rai ka pen kan mau yang i ba ka ten rai jong ka jing i ka ten rai ke jong ka jing ai kadai kabawan na Jesu Kris bat sisa ngi ngongu yo blay na ka benta kani ke jing rai ka ba don ru haka ya kata ka
telong jong kajinget Kristan ke jongi baka jingai kadai hau Yesus Kristus bat kajing i kadai hau Yesus Kristus sisangi aingu yo blai na ka benta ni ka kenhun bat nganget hi baka dai kajing lam ka jong blai na ka benta ka kenhun mani ha ka ba ki kadai ka ba ublai hi ula penlong ya ki bakin long ka wei na kita gi kenhun ki ban shim ya ka benta ka ba khmat ban yalam ya ka praise and worship tani ya ki jingrai yaro bat ya ki jingrai mani bat ngam artatin baka jing syakri ka jongki kalak tak lam na ka benta ki khun samla jong ka ni ka juk ka benta ha ka baka jingrai ka dei ka benta jong ka jing im ka jong ingi aingo bau blai ulapan sedang ya ka ni ka ministry ka jing sedang jong ka ministry ka dei uso jong ka revival ka bawan ha usnem arjan riu bat chua ka revival ka ni ka ministry kala ya hi tangba kampat dan kata ka kerteng lani kata ka kerteng juga kenhun kampat dan Henry lasdang ni kani nadu ban kenhi ka ministry tenadu isnem khat khandai spa khandai pusau ter kani ka ministry kala don tu kumangaong ka kenhun ka kerteng kampat dan banda kenhi ka jing sedang ka banadu kamen shwa hakaba ipa jonga iba mentai lalong iwe ni gi teman pesan inong yalam haka balang bojiao ila jualam bahaya kan ke praise and worship but kejingat lenti kalau long ke berjerong bah but adu kisnem ki ba prapho komot ki de kisnem ki bakhat khandai spa prapulai ter nadu ki por ngila sedang ya kan ke ministry Henry ya ki por dangya tengah ki kenhun ki berit but ki balang hak tu ke por kimpat dak hamle ya kum kan ke jat ke program lani kejat ban ke jing syakri kum kani kimpat jule but kadang bah gitu kipor namar ba kinong alam jongi hak tu kipor kadang long ke badan thamai empat dala than ban priang buat watang ki jing tem hak tu kipor ngimpat la ban wan ra ha ki yeng mani kadang long kadang ya be hak tu kerukom ke ban shwa but ngamong kadi ke bambiang hi ke tu jing ya tu Henry menta pada nganget ublay ulay alam dak kumay pat te hakiti kipo la syele tang hakiyeng ngata shikenhun ngata ngiju kitu ki kenhun ki badan ngedon kejing snguthu lang ngedon saw sangot ne shipho ka sangot kumta ngi kendo ba ngiju yelong ka ke praise and worship baru kejing duai ka ai bor ka ai mensim si sayangi nganget bakampat day kaya bat kapor ke jong blay bangin long ko mangilong mentah hagi tigi por hakabang iyo banle tang kandiat ngut ngangit kedai kejing pen kre bau blai un saple ya kan ke jingkang sigi balang baper bat ke revival kedai ke jingkang ba bat kan nang mi kisnem ngangit ublai pula nang penjana ya kan ke jing syakri ke revival jong kasnem arhajar nriu kala thaut mai ya ke jing im jong ki babon ki mensim ki bakodor barhoat kala thaut maru lani kalawan rat maru ya ki jingkela ki bangila bani hakar kom mani bat kurkom syakri barkawai na kita kadai kani ka praise and worship lani ki jingrai mani ki jingrai yaro ki jongi yau blai hoat lingba jong kani ka revival arhajan riung yi kumno bo blai ula penmi syakmat lani ban penlong ya kani ka kenhun mani bat kabala syakri yau blai kabala minister ya ka gospel lingba ki jingrai bat ki jingero bat ho ngi yo iru hagi balang ki beper haka bagi kun samla kilas dang ban yo i ya kata ka bor jong ka jingrai yaro bat ka jingrai mani bat nginum klet ru ya ka shlong praise ka deka way na ki praise and worship festival ki balayalam da ka kenhun mani di habangnya keren sepang ka Shillong Praise Festival kawai na kajing kadaw ba mi ka Shillong Praise Festival kolong kon ngisngude pada ban pendon ni programs ki bayade bat kumnu ban pen ketik ka jingmot jong ki samla hakaba kin sungthu shu sepang ka praise ka worship nani ka jing ro ka jing mani te kajing pelong kajungi kani ka Shillong Praise Festival kalong kawai naki lat bangin keringi ki samla bat khamtam bangin pen sungthu kumpul omentan
baka praise and worship lani kata ka jing Europe ka jing mani kalong ka ek ka badon kam ha ka jing em ka jungi but ha kini ki por ki mentale ngi ba ka jing roi Europe an mani kalong ka ek ka tool ngalam nang mo lani kata ka lat ka ba ngin su thu kham bha yu blai bat pengila ban penjan ni la dia baru blai but kata ka digawai ka baningkong ka bangi ngisu dai kum ka ministry bangin pen sungu thu ik samla ban pen ban educate le singlap nong tin nong wei yaki halor kan ka phang ka ba ar pade ka long ba yak tu ki para samla lani ki breu salon sar he ki bam pat ithu yu jisu kani ka long ka wei ka lat ka ba lingba jongan ka Shillong Praise Festival ngila ayu I ba ki yo amat sisa yu jisu but kalong kadon sisa kata ka change saki but kidon ki bampat itu yu jisu kumolong mentan le ki da sngu thu ba utau jisu lani utau blai ulong ba sisa but ki yu I ba kani ka dikalenti ka jing sisa but labun ki ini ki events ki bangi pelong lingba ka praise and worship ka ba ki beriu ki kela but ki pai yu jisu but ki pedang yu jisu ti katar ka dikawai ka jing perkhat ka jungi kum ka ministry bangin perlong ya kum ka nika event nang tade ka ba lai ka bang la ban suban khendiat ka long bang ki bon ki samlaru ki bang ngiji syam bang ngiji kenduru ha ka ba ki ong ba kidon hapeng ki addictions ki jong ki kidon hapeng ki jing kerni ki jong ki ha ki babon ki jing snew but kidon ki kat tu kat ni ki samla ki ba juwan sya ka Shillong Praise Festival hoi le se ki la ban Shillong ba ki syuyat lenti na ka tu ka jaka ka bengi pelong ki Praise Festival but ki di ki breu le se ki ba sungutanat jingruai ki rung ha ka tu ka jaka beda kata ka jingmut bangin sengap music le se la bangin sengap ki jingruai ndroi ki ba pela ka long ba ublei pada open keladur ye ki breu but ki yathu bat ki ong ba ki jing snew ki ba ki ju million ki ju le man ka por ki ino kita but ki pai shu jisu ti gini ki long ki daw le se ki ba khendiat ki daw ki ba bon ki ba ngi ju pledgement bha ki ba ngi perkhat kum ministry ba ngi dei ban concentrate but ngi dei ban pledgement bha bat bangin pen sungu tho ki samla ba ka event ka bukum ka Shillong Praise Festival ngidon kam ban le na ko ka snam shaka ka snam Nama
wei ni Shillong Praise Festival ladan ko ke jingja min step shwa ban long kan ki event ha kasngi ha janmit jong ta kasngi min step ifun wi parok jonga yong ba kidan ki parok ki bawan laingut ki bakwa ban wan shaki program ki baran po Shillong kim tip ke program ayu ke badan Shillong hari ki kwa ban wan shaki ki program but ki tip ba kidan ki program ki ba nakalyang ke government ke jupelong bat ki wei ti ha kata kasngi ke bakiwan maki kamdan kita ki program kum kita nrei kadang tang ka Shillong Praise Festival kata kapor but ifun nga yong ba to kalong ne em ba kita ki parok ki jong ki ba parok jong i bakinwan chani ki Shillong Praise Festival ba ida yathuru nga yong ba kimdei na ka kimdei ki ba don ha ka balang kristan nrei ki don ha ki kiniam but ki don ha po kaniam kabangi barok ngitip kaniam muslim but nga kani kamdei kani ka praise festival kamdei tanam ta ki kristan kadei nam ta baro ngikhot ngubha one hindu one ubamdei badan ha kaniam muslim ru badan ha kaniam tenrai ru ngikhot ngubha ya baro nam kani kadei ka festival nam ta baro ban nga ong i ngong khot ngubha ya ki bakin wan ong banglara ong himanga bakin ngubha bakin wan te kalayat kumta bat ha ta kasngi kiwan da kajing temu ang ban sngap ni ka music bakin enjoy ka music ha ka ba ki kwa palat ba ki kinyo snow yangi kinong Shillong bangi arwa ngi atem compare da ka de jong kanyam ne jong ka kim snow ka ta ki ong tamang ni snow ka music andai ha ka ta ka ski ka bawan ka ko ja kalong hadin ba kilawan ban sngap yang ta ka Shillong Praise Festival bakal nang ya kumta but kaladan ru hak ta kapor ka jingerwai ka bata skutanat ba hak ba ki brieu ki yo e Bible but hak ta kapor ngiyo ban yalap ru sepang Jesus Christ but kalayat kumta but ki bun ki bri ki bakla bemot ki ba IT te kala kut no kumta hak ta kasngi ba kut te kaladon sisa ka jing skutanat but te kalayat kumta ba hadin nang ta tingin dala ya point no dala dep ki kam ki jambaro kha kata ka program jong Shillong Praise Festival ngila dep ki kam ngila yelet no sila ki jong ki sem ban dala men meet shwa bangan thia ngayo e ka message ong ba skobha ban ai ki email ka jong fisi i ong di paro jonga ba kini ki kwa ban thoi e ban pen snow ya kani ka jingwan ka jong ki ka Shillong Praise Festival tenga ai ki email ka jonga ha to ka por ka WhatsApp ke kam padayat ba but nga ai dak tak email junga but hada ka email hadin bang la apply bang yo ta ka message ngala apply ka jrong ha but ta ka nga ken mau ngala ban yetu fitang khendiak ta ka digin ken mau junga ba ita uta bawan sya ta ka Shillong Praise Festival tho ai ka digin tho o nga ba ngi nang ni ngi wan sini Shillong banwan ben enjoy sya ka ni kathan banon kai banon pet ka mariang bat ruban sngap ki music bat nang ni ngin lech po meka ban le ta jing ni am ga jongki bat kin select join yang ta jing trai ga jongki po Dubai ba ki di ki bana Bombay bat ki ong ban le am ta bat kata ka jing lech ga jongki po meka kalong ba kin mi na Shillong ni meka ban i wat yo to blay jongki handrai ha kata ka city bat ho kata ka email bat ho ki ong ba ngim dan kap shu ban lech po meka ngini me no direct po Dubai namar ngila syab yo blay po Shillong bat kata kalak ta yang ahdu tangala gedok not habang UI ya kata bat ka ngala adap da kacing kemen hadu kata bat adap ka men sim nga bangani osmokum kata ong pleng kani ka Shillong Praise Festival nga aingu yu blay bengila bandon kum kani kanang ba ki men sim ki ba kodor ba ki bam patip yu blay ki tip ki yo ban mat yu blay mau blay jongi udan lut ki jaka baro bat udan Shillong udan cari Amerika udan sa Bombay udan sya kiwe kiri jisu jongi udan not siki jaka baro ba utrai umensin jongi utrai habaro hakani kapor ngakwa ban sngap ya pi kiwe ga jingrai nakaliang ka kanhun jongi ngila penmi ka baong mensim bakhut bat kani ga jingrai ngila rwai ru ha ka Shillong Praise Festival ba kala kata igi babon gi brio ngakwa ban ya sngap shwai kani ga jingrai bang isayo ban ya kran shu halor kani ga jingrai mensimbaku wan syong bat ngi pendap
yang idabor bajing aye men simbaku wan syong bagi pendap yang idabor bajing aye ngikwa men kta dakajing men simbaku wan ban syok bangi men simbaku wan syok bangi pendap yang idabor bajing aye men simbaku wan syong bagi pendap yang idabor bajing aye ngikwa men kta dakajing men simbaku wan ban syok bagi ai kabor ai jingker men ben temai jingim jongi ai kabor ai jingker men ben temai jingim jongi men simbaku wan ban syok bangi haka jingim ke jongi kum gi bala tip yu tura jisu gidon kaman kapor bor sim bat kani ke jingruai kami kamar ngasnut hu bamangi paro gidon gidon kam ya ke jing pentingan bat ya bor sim blai kani ke dehi ke jingruai haka suru jo ke jingruai gidon kam ke bor gidon kam ke jing kermen gidon kam ke jing mai ke jing injong habau jisu letnya ha ngikwa men kta bandan lembat ni kani ke jing ruai kami alor ke jing serang donun wa bandan ke bor ke jing trai sim blai ai kabor ai jingker men ben temai jingim jongi ai kabor ai jingker men ben temai jingim jongi ai kabor ai jingker men ben temai jingim jongi ai kabor ai jingker men ben temai jingim jongi men simbaku wan ban syok bani men simbaku wan ban syok bani men simbaku wan ban syok bani ngakwa ro banyat hu khendiat ya kani ke jingat enti jong ka hun mani hakaba ngila julet ru sigi balang ki ba pher bat la don de ki spa tali kini ki post nam ngila let kani ke jing shakri ningkong e kalalong shisha ka jing kerkhu yangi ku ka ministry
Yaki balang baper bat iki ki ken hon. But ngiju penan kam ya kan praise and worship. Kum ka way naki lat banyalap aki linti singkin. Kum ka street preaching. Nalor ka program jong ka Shillong Praise, ngidan ro kini ki program ki baret haka bangilet banyalap ya ka kerteng jong tra Jesu. Ngiju ya tray lang bagi balang baper baru kiwi ki ministry kum ka reach long ministry RZIM. But ngiju ya tray ro but ka urban mission jong ka sinat set ngi haka ba ngiju let ki school ba ki college ki baper haka ni nong ba man ai ki awareness program halor ki addictions kumno man lat ki haka ba day bat ka kiat baru drugs ba ki way ngangej baki jing rai kilalong ka jing pentamai bor kilalong ka jing sunran ya ka jing yak lenti ka jongi hasla jong ka ni ka perthai ya ki babun bat ngam artatin ngidon laki jong ki testimony bangin keren halor jong ka taga benta kajudon ka jing ong haka kitin nong way practice what you preach le ya ka ba phialap kani ka jing syakri ka jongi ka pelong yangi ka penuan dor ka jing im ka jongi larang irwai ne kren ngidon kamban im kat kum ka bangirwai ne kren handrai mane thui phi ba ngi kum ki priyo ngidon hi ki jing duna wala dangi ngi yalap dan ngi kren ngidon ki jing duna bat ngi kum ha bang ne hangtai handrai lingba pada kan ki jing syakri ka pelong yangi pada bangin khie biang bangin yeng biang bat bangin wat ya khmat ko jong play bau play unang yang penjana yangi man la kapor haga jing im jongi bangin long ki brio ki basharaya la dia ki balong discipline bat kata kani ka ministry kala yarap yangi shibun bangin la man long kumta ba kani ka jing syakri jongi ka ailat kani ka jing ailat ka jong play bat ka yarap yangi haga jing im ka jongi ba shimet ya ka yeng ka sem ya ka ministry hi barok away kisah ka praise and worship kadai ka benta ka bamangi ngi syakri bat ngi syakri oblay ka bangi ya lam ya kiwe syaka ket ka jong oblay bat ka basutunar ka long bah ka praise and worship na lord jong leader ngi dan ru ya ka musician betem ya ka gitar betem ya ka bass betem ya ka keyboard betem ya ka drums ngi dan laki jong ki benta ha ka bangi ya wanlang ha ka jing ya long ka way bat ban syakri ya oblay ni baro hi ki badan ha ka ministry ha ka ban ngidon la ka jong ka benta bangin ai ngidon ka benta bangin syakri but ka baning kong e ka long ba lada day unong tam drum tam gitar ne kanu ka jing tam ka ba ngi tam ne la ban day ba ngirwai ne ngi yalam ni ka praise and worship ka ba kong san hi ka long ba ngi di bandon ni ka heart of worship lani kata ka bangi ong ka dono jung jing mani Nomor ba katahi ka di ka purpose ka ba lathawengi but hakapor ka bangi mani lan ngi tem ngi rwai lan kom kinong maniru idi bandon ni kata ka dono jing mani ban idi ban mani ha kaminsim ka jing sisa kumba ka bible ko ong kata ha you honest ka nong ka basa ko khat par sa lada ngi kren bat ki batem ka gitar batem ka bass batem kanung ko benta ka jong ki dan la ka jong ka role ka jong ki ha ka praise and worship ban tam ka ba kong san hi ka long ba ni dei bandon ya ka dono jong ka jing mani kata ka dei ka ba ni don kam e Navigi sha semgi Nasha tei bachathi Jesus and Shad us im halor baro Long kun jong play Long try jong ki try Tungin mani dep you Jesus clam wai Nami gisha set
Ka praise and worship kadai ka jing syakri ka ba la ban le shibun ki ke ya ka jing im ke jongi kadai ka jing syakri ka ba la don na du bompat penlong ka ni ka perthai bat ka man ai don shadu ki ba bam jukut habang iyo asno ka ni ka kerteng praise and worship ka bajuan ningkong ha ka jing mut jing perkhat jongi kadai ka jing ruai ki jing tem kena samla kata kejuan bah ke jemut jempat sungai kijudan ki banget bakadai tang ke jing pen kering iki samla bakin wan ke jing seng bat ban pen sengu tenat iki kena bat kam yadon bentai bat kirang ba lani kitemen kani ke jing perkat kalau ngaba baklah ladadan ki ba perkat bakani kadai ke batamai bat bampat jule hagi balang asukwa ban pen mau bakani kaladan nadu bampat long ke perthai bat kamdai ke batamai ladang ipet ya ke bible ngin syem baka praise and worship kaladan nadu kipor ke bamensua nadu ke testament ke barim hadu ke testament ke batamai pensyem baka praise and worship kadon bat kamdai ke batamai ke bangingi ya perkhat bat ladang ipet ya ke bible ha yo Moses ha ke Exodus dalam ke bakhat san Moses urwai wangan ruai hau trai na baula job da ke buram bakrau kani ke jingruai ke Moses nata ke jingruai sam balat ho bon David bat kendiat dat ho de kiwei kum Solomon bagi kiwei bat hang niru ki kren bun ya ka praise and worship ke jingruai ya ro bat mani bat kan niru la dei shwa ka jong Chris akan testament ke barim how Joshua leno ka ban riu hang turu pensyam ke jing tu khana ka ba tu sipang ke jing khlem ke kenro jong ke kenro Jericho lingba ke jing ya ro ke jong ki khun Israel praise and worship kadi keberan bor hadu kata ublei ulak ban pinkela sibun ki kiai nata ar ki chronicle kalau nang ba arpau hang tur ka keren spang Jehoshaphat ubajab ig Moab bat ki aman lengba ka jingero ba jing mani ublei bet ki job ig ni ki thma ba ki jingele ki babun haka ni ka testament kabarim la tho ikini baru ka testament ka ba thma ginya ya lingkot dang ipet dang bun ba ski kiwei hendrenginya ya lingkot hak testament ke thamaru penlap ya jinga tu khana spang upol ba silas kumnu baki ruai ya kitiki him bari ke jing ruai yaro yu blai bala pen khi ya ke bendi du jumai pensiam haki kam ki apostol kalau nong ke bakhan riu khot ba arfusan haru lai phuwei ke ni jing tu khana spang upol ba silas bala pen khi ya ke bendi bat ke jing khang jo ke bendi la plewang tang na kajing ruai ya ro bajing mani kajongki bat ka praise worship ladangi mani bat ya ro shisha ya utrai nganget ublei un pen I ya ki kamba ha kajing im jongi ki thma kajing ele ki kenro ki bami ha kajing im ki bakka ingi bat ki ding pen kiang ki babun ki jingele ki babun kajing im ublei un pen khlem ya ki larangi ruai banyaro yu blay na duka donut ke jongi baro na duka bensim jongi baro bat ke jing im ke jongi hi ai kan de ke jing im jong ke jing mani ha kan nu ka kam ke bangile ke jing syakri ke jongi om tang ha ke jing ruai hare ke nu ke jing syakri ke jongi ha ke balang ai kan long ke jing im jong ke jing mani yu blay ngidan kam ban mani yu ha ke bensim kumbala ong kumba flay osngo ya kata ke jing batai dan kaman mani kaman sim baga jing shisha yones kalong basaw khat bar basaw kaong kumno ublay ulong man sim te day yaki ba mani ban mani haka ben sim bar haka ba shisha tila dag init ban mani ai baga jing mani ka jongi kanum syukut tang haka bangidon ni kitiar tem lani gidon ngirendang gi babha lani ngi ai saka kamble ka tagri bar khoi gi badan kam henry kamen sim gari ba kham kongsan bangini ban mani ublay
haka bensim ke besisha dei tat hadu bengila ban le kamta ki jing mani ki jongi ansalong ki ba pedang hun hakmat jong blay ulang shisha utrai hakata ka ski ka ba unwan akwa ban ni thu ipi ngin su i ka buram ki jong blay ko bangila asno itu ki jing rai mentan ki jaj ban riu ki nyawan na keleng saudong perthei kin pen benaya bor ba jing kraw jong blay ya bor jing dum un pen rem nong shun jong u kin pendem namar jisu ya sen syar klamwai kata kadi bangi barok ki banget ngi ki minti ngidi ban nang ban mani u trai no mentah kanang balado jisu wan nginyo ban mani u kaperthai gen su anglingo namar kam nang ban mani hari bangi ki banget ngilanang ban mani lupa nang do nadu kani kaperthai ki bangi don ban ngi sanang ban mani u kata kapor u trai jong i wan ngilong ki bri ki ban mani u ayu ba ka prisonership kala ban le ingi kabring kong ya kalong ba ka prisonership apa ngi mani na do ka donot baro kawan ra ya ka pleasure nap nong lani kata ka jinghun ya ublay namar kata ka di ka purpose lani ka daw ka ba lingkong balay ba ublay la thaw ngi isaya supply arway ka kadoi kata khandiat to tanangi pule ngin khamsai kata bat ka ba arpat ka jingero ba jingmani kadai banlong ka lifestyle ha ka sha ka bangi im apa ong ka bangi im man ka singi apa ong worship kamut tang ka bangi arwai kadai bandai ka jingring min sim jongi ka ka bangi le na do ka donot ka jongi na ka benta jong blai kadai ka worship la ngi yalam jingruai la ngi pulis dang bat duai lum ji aingo ne kanu ka ba ngile ahmad jong blai nadu ko dono kata ka worship ahmad jong blai kai baka kani ka jing ka praise worship kala ban le ngi pat kalong ba kanon ra ka jing keladur ya ka jing im jongi kala ru ban pen khia yangi na ka jing pang men sim ne kanun ka baka long kenjado ru mat kum ta ter ka jing ro bat mani kala ru ban wan ra kata ka closeness lani kata ka jing penyajan jongi ha pedeng jongi bat ublai kadang kata ka connection ke bajanai bahabat dan ngimat sisa ya kani ka jing le phala ka jong blai ngin bang ban tang ban mani ba ban yaro yo blai ka jing yaro ba ka jing mani hi ka ba sisa kawan ra ka jing keladur ha ka jing em ka jong ibat ya kiwe ki ba pet yang ngiru ka jing mani ka ba sisa ru ka de ban long ka bangi yu i yu so jong men sim Pesin pat ngidap daga jing kemen ke bakrau banyo don hakani ke palang hakani hanong thamai lem bagi samla ni di ketayo go jong pi pat ni dap ru daga jing kemen bang yo banyo kendu I pastor jong pi pastor boxla ba la juadon ringkat lem bat ngi ka Shillong Praise Festival ban hi program ila juadon rang ringkat lem baga ministry ke mani bat ngidap dari sungo bat ngisku janji kat de be don lem mai bat ngisku janji kat de ba ngidon pat ke ni kapalang ni anu thamai bat ani ke por shwa bangin mi no bangin penkut ya kan ke program ngakwa bangin yalam ya phi ya goi ke jingruai jong ke jing IT dot ke jong isu tra jisu banya we rang phi paro bangin yo banya ruai lang ya kan ke jingruai bat ban lechi shana ru ka donur ka men sim ka jongi baro magin aishu play ka ni ka por ko magin krat mene magin mani u play ka men sim bat ka jing shisha to ini binya ruai ka ni ka jing ruai akwa banya werang ifi baro ki bana yen ki sem bala da fisukwa ba finyeng fisukwa ba finra ki ti jong pi bin khap de ki khmat ka jong pi ban mani u tra jisu phila ban le ka ta ni ka por ini binya ruai ban IT lagi jong ki jing em ki jong isu tra jisu de tang hau jisu shisha bala ban penhun ni ka men sim jong ni ruai ni ka jing ruai Jisu na la ai ti ba ro na la ai ti lo ngan it ya ungan shanyaro man kasni adu bato
mi Giêsu cô nong bên em na là ai tilo. Ini ban ruai yang kita khot ke beringkong. How Giêsu ngala ai ti. Ini ban ai ti lagi jong ke jeng im ke jong Yesu. Ha Giêsu ngala ai ti ba ro ngala ai ti lo ngan it ya ungan shanyaru man kasihan do bago ngala ai ti lo ai ti lo baro ha mi Giêsu cô nong bên em ngala ai ti lo ngala ai ti lo ngala ai ti lo ai ti lo baro ha mi Giêsu cô nong bên em ngala ai ti lo. You should try yon man ai ti lo shame atra Giêsu yan. Ngila kut jingmon atra Giêsu ban buot eme. Nadu menta atra Giêsu mengirwai kini kejingwai ngina kwa si shatra mulo ban ai ti lo lagi jong kejing im shame atra. Ban buot eme Giêsu bolong nong panim jong. Ngala kut jingmon ban buot you Giêsu. Ngala kut jingmon ban buot you Giêsu. Ngala kut jingmon ban buot you Giêsu. Nganom thai din nganom thai din ngala kut jingmon ban buot you Giêsu. Ngala kut jingmon ban buot you Giêsu. Ngala kut jingmon ban buot you Giêsu. Nganom phai din nganom phai din laki wei kim tre ngamar wei ngambo laki wei kim tre ngamar wei ngambo laki wei kim tre ngamar wei ngambo nganom phai din nganom phai din laki wei kim tre ngamar wei ngambo laki wei kim tre ngamar wei ngambo laki wei kim tre ngamar wei ngambo nganom phai din nganom phai din satang jisin nginyawai ni kijingwai baro nginyane yakmat try ngini ong ngikwa ban buot eme ata Giêsu ngini ong ngata aku gajing duai yakmat ni kapo ngala kut jingmon ban buot you Giêsu. Ngala kut jingmon ban buot you Giêsu.
ban buat you Jisu nganom pai din nganom pai din nganom pai din nganom pai din yarap atrayangi agani kalong kajing duay kamat jome atra Jisu mungkin lakban buat ya meh mungkin nom pai din ragin bun gin ya kendu bun kijing ele kijing penshoy kijing em gejongi ham tam kum ki samla atra Jisu yen ni duai ba me mentor ringkat men ai bo rengi tra abu men simu jong me unya idor ringkat ba ngi angin mat ke bible ke jong me kumangi mat ha arjar rio tra Jisu e pen thamai ngi e pen thamai kijing em gejongi tra buram kijing barok ngi aisha me barok ngi pan kerteng Jisu Kristus bo trai Kiparlok bi barok ngangej ba kani ka program ka long jingker khu na ka banta jong ilang iwe pi we bat ngam artatien ba bleu la yalam yangi ling ba jong kani ka program bat ngam la kham da ai khublei na ka bantai ador bat iwit bat eka kanhon mani hi barok ka we ki bala plat ya ka por ka ba kodor ka jong ki ha ka banya simenta ringkat bat ngi ha kani ka program ka ban long ru kum simenta ya ka ban nang ai men sim su ingi kum ki khon samla bat ngangej ba ka jing ya simenta ka jong ki bat ngi kan dalong sisa ka jingker khu na kam ta jong pi ki khon samla barok bat kat ki ba pej ya kani ka program bat ngaker pat ipi ki ba ju pej ya kani ka program jong ingin kan mau ha ka jing doi ka jong na kam ta kani ka kanhon mani ya ka ministry ka ba maki ki dan ya ka ban pendep asla jong kani ka berthai ba ngin doi bu ble unang kerkhu yaki unang kershan yaki bat unang penlong yaki ki atiar na ka benta ban kentiu ya ka buram ka jong u ka jing doi ka jong ka long na ka benta kani ka ministry ba ble unang kerkhu ya pi kum ka kanhon mani bat yaki dekat barok ki badon ha kani ka kanhon sa sin ngi ai ku ble na ka benta jong ki iwe pi ringkat bat ka jing doi ba ble unang yai kerkhu bat unang ya yalam ya kani ka kanhon sa sin na ka benta jong piru ki parlok bi barok u ble un kerkhu ya pi hak ni ka por ngin ya penuai no da ka bangin ya bu hak jing doi tengin ya doi ngi ai ngo eme ble ku pa jing bam ning sa sin na ka banta jong ni ka por ka ba mela penyo ngi turai kerkhu gi ni ki program ki bamangi ngi la pendep ngi doi ru na ka banta ni ka kenhon mani ko turai to nang yai kerkhu bat to nang penon kam ya ki kom kita ki atiar ki jome ko turai na ka banta ban yai kentiu ya ka buram ka jome bat kom ni ko turai hak ba ngin penuai no bat ngin pen kut no ni ka program ngi doi ka jing kerkhu ble ka jome ya ka ba men the sai ka jing im ka jong i we pi to da ai ba ka jing it ba ka jong ble ku pa ka jing ai ka jong Jesus Christ bo turai lem ka jing slok bat yang set bod men sibukut kini ka jing kerkhu bilang lai ha we ble kini long ringkat ban ngi we pi we bat barok ki ba dem ki ba mani mi ha kini ka ri ka jong i kleng satlak jong ka parthai ru na du mentas ki bam jikut amen